Kipralok ki bajus ngotanat pan pe ya ki video hapo ke channel friendly technical da ka subscribe ya ke channel ya pin sayo pan pe ya ki video baru ki bangi update man kasngi hapo ke YouTube channel Naduh ki social media technical tips tip and trick. Guys, hari ni ka video ngani tu ipi step by step kumno ban upload ya ka fast video jongi hapo YouTube step by step complete setup. But hari ni ka video ngani tu ipi step by step kumba pi hapo ngani ka channel friendly technical ki bun ki video ki balada ban upload. But ngani tu ipi hane ya ka fast video ka mut ka video ka baning kong jongi bangin upload hapo YouTube kumno ban upload ya ka video but ban set ya ka thumbnail ka kertang ka description ki tags but kumno ban set description kumno ban set thumbnail kumno ban attack kumno ban set of ya baro step by step complete tutorial nagamta ka fast video jongi pakan long ka basif na karmanda ka pe ya ka video ka channel jong pe kan yu monetization claim da pakla ya kini step ki bang abata na market kum ka rule jong ga YouTube update lada ngi bakla ban upload ya ki video hapo YouTube ngimla ban monetize ka YouTube channel jong ta claim da slam ya ga por tong ni pe ya ka video ka babata yangi nagamta kumno ban upload ya ka fast video jong completely tutorial hapo YouTube ban setup ya baru ki jing don kam jong ka fast video kum ka first video ngi upload hapo YouTube but ya baru ki next video ru ngi lala ban upload hakju ka process ban setup ya ki content tanengkong ban upload ya ki video hapo YouTube guys ka first video jongi hadin bangila da ban edit ya ka professional video jongi lana ka screenshot kino ki video ban upload hapo YouTube tongin open ya ka YouTube application hapo ka YouTube application gane gada ka YouTube application but klik na ka profile icon ka na right side corner hagane ka section pi ya ka channel klik na ka section pi hane ka section jong ka about channel hang na pi ya ka option ban upload ya ki video jongi kadon ka plus icon na try do jong ka channel klik na ka plus icon ban upload ya ka video hadin bangila ban klik na ka plus icon ka recommend direct support jong ki video ki badon hapo ka gallery jongi choose budget ya ka video ka bangi mode ban upload lene ban public hapo YouTube na ta klik na ka next button hapo ka next button ka lamingi ki video detail Barhane pila ya ki detail ban edit lene ban setup ya ka video jongi na dugi thumbnail title description visibility location playlist ki babun hi ki banta hane tong ni page ya ka video step by step hadu bakut completely kumno ban setup ya ki video hachwa ban public hapo YouTube channel jongi bat ban yo monetization claim da bakla watang iwairu step but claim da bakla watang ka wairu kata ka lutte ka basif yangi ban upload video hapo YouTube kum ki small YouTuber kumba ka channel friendly technical kadai ka small YouTuber tongin follow ya gana step bagi content jongi kin long ki bastuk ta ka step number 1 ngani 2 ep hane tongin upload ya ka thumbnail da ka bangi klik ha gana ka pencil icon ka badon naprang du klik ha gana ka section nang bangi la ban ad ya ka thumbnail ka lamangi direct ka photo ka badon hapu ka gallery jongi kum ka thumbnail tongin select ya ka bat klik na ka section dot naprang du temta ka spili ibang ala ban upload ya ka video thumbnail kana ka recommend thumbnail ha kana ka video baki attractive thumbnail ki video ki balla bi kana video kin yo hwa ya ka thumbnail balla ki click pat ya ka thumbnail ka lam ya ki direct sa ka video ka babatay ya ka tutorial lane kana ka video ta ka baar pat hane ka ka video title pi hane kana ka title kumno ban ad ya ka title ad ya ka video title ha ka jingmut jong ka video kana ka video ngisna cha phanga elene kumno ban ka tang ya kana ka video kum ka example ngan batai pe kana ka video ka bangi upload manta ka ka video ka batai kumno ban upload video na ka daw nga ha ban a ka tang kumno ban upload video hapo YouTube Tela recommend hane bantu ya ketang kumba cispa karakter hane pi cispa karakter ngalada bantu kumba cispa karakter teka video title kahasangan pensyai pi hane om dai ban ai kelumar example lada dai ka video jong pi ka babatai
kumno ban upload video hapo YouTube pi iPad daga wai kertang ka YouTube kan I start ya ka video jong pi pat ka long ru ka bakta ya ka video jong pi hadin habut namar ka YouTube lada ka review hadin bapila apply ya ka monetization ka tip ba ka kertang daga wai ka thumbnail daga wai ka video pat ta kum wai kam ya dai ka ju ka process kata ka la khan ya pi ba ki creator thok la ne ka shocking creator na ka daw kam la ban priang ya ka monetization te man tang ngai plus ngau thu ya ka video title tong in click button copy ya ka video title ban ad ya ka description kan ad ya ka description hane pi kumno ban upload video po YouTube nga copy ya ka kertang jong ka video nga click copy na ta challe chapo ka description hane ka balai add description tong in select ya ka description option ngan paste ya ka video title hang to tangane thui pi ane kumno ban upload lene kumno ban tho ya ka description ka balong safe secure pat ka baya dai pat ka YouTube community guidelines track dengan pan sagi video bang ala ban upload hapo YouTube nga klik ban edit ya kene video kum ban review ya pi ya ka example kumno nga tho ya ka description pe hane pi ka sene ga ka video title pat ka description hane nga klik na ka description knang ba ma pi video ban pe ya ka example kumno ban ya ka video description ka balong safe secure par hane pi la ikas nang kong ya ka video title hadin mangala ban ya ka video title pe hane ngala ban paste ka video title Teka baar pat kalente ke bestif hane pi hane ngala I tag of content ke baar hane ya ke description pi hane ka ngala I tag of content ke bamud hane pe hane lada i batai hane tag of content ke ai kata ke jingmud jong ke tag of content ke dai ke content jong ke dai ke belong sif bat ke belong original bat ngala ban nga export ya ka da ke ba video ban page ha ka HD ke belong full HD kumba chi jar prap HD plus real HP ngala proof ru ya ka way ka message ka banga ong hane I only use content that I own or have the necessary right to use ka mut ngala pendon kam ya ka video ka badai ka video ka ba save pat ya ka un trick jonga om banga copy na ki way pat ki video la na ki way pat ki video ngala sna hidala de ya ka ne ka content bat ngala edit hidala de bat kan trick ka banga use ka dai ka un strategy jonga he na ka ne ka daw pile ya ka ne ka example bat hane but for all subscriber ngala ban prasi pi hane kum ki subscriber jonga phila ban use free ya ki video ki bang ala dap upload apo ka channel jonga claim ra yo ya ka strike bat ki no ki reuse content hadin ba ka channel jong pi ka la dap ya ka monetization tega ba ar pat hane ka dai ka touch of content kum bang ala dap ban batai pi mentangan copy ya ka touch of content Padhane kene kedai ke bynta ke baar ke bamut touch of content chapang jong kene ke video kain te menta ke balai pat kumno nga upload ye ke thumbnail ke balai pat hane kedai chapang ki ke balai pat kedai my query ke bamut chapang jong ape hane ke ai kata ke my query pi hane la recommend ye kene ke my query hane iching mut hane chapang jonga ke bamut hap chapang kene ke video chapang jonga nga sna ye kene ke video ta ke bang record example pe hane microphone for YouTube creator video ngala bu ye ki link hane best mobile phone Realmi Samsung kata ke dai chapang jonga ngala ye ki link ban ngala pro wa ye phi ye ki link la da phi kwa ban thit ye ki ne ki tier ba ki ne ki tier ki dai ki ba best ta ye kene ru nga copy ye kene na ke banta jonga example kene ke dai ka banta ke balai po ke description pi ru pi haban ai kene bakan long ke basif pe hane pili my query nang tam ngini lech pat se ke way pat ke step kata ke dai kam process your query hane pili ye ke message bangala ai hane your query ke ai kata ke your query ke mut your query ke dai ke na ke banta jong pi ngan copy ye kene your query hane ngan pe hane ngan batai pat pi your query ke dai ke ai pe hane kene video ngala tho hane kumno ban upload video ban ngala bataru kumno ban upload video na kata ke daw your query ke mut ke dai ke description research keyword par hane nga haban tho ye kene query kene kumno ban upload video hapo YouTube bat kumno ban upload video hapo YouTube step by step kata ke dai query na ke banta ke research jong pe par hane la dang pha che ke query ke balai pat sorry hane che query
tax kene kedai ka tax extractor pe hane kedai ka YouTube tak ngila hapo ka description jong ka YouTube channel ngila ban recommend hane tangkat sandeli ki YouTube tak ke balong save namar dangi iPhone ka YouTube company yang kata hawa ngila ban iPhone hane henre ka YouTube ka provide ngila ban ai tangkum pakat sandeli ki hashtag hapo ka description jong ka web ka video sanya we kine ki hashtag jong kana wa phila ban page kano tali kine ki hashtag ma phiru sale kumta na kata tongin copy ya kita lane tongin ad ya kita bangin paste pad hagane ke description jongane ke video ke bangin se public mentai ta kita ngila depan upload ke muchapang ki video tak hane pi kita Khasi new Khasi legend Khasi trick Khasi entertainment Khasi tutorial penar video penar meghalaya long ta tahane pe hane about me ru kedai ka wene ki balong important bhana banta jongi about me pat kedai ka message ke bang ai kublai ya baru mapi ki ba pe ya ka video pat ai kublai ya baru na pedang jong pi ki ba lap ya ka channel da ka bang ong about me chapang jonga kublai sibun ya pi pa pe ya ka video rengkat ka jing support ka channel jonga nga idru ya ki nong support but ya kino ki founder ki pa pi lada pi lap ya ka problem ha ki voice ki teach but ki other problem na kunta ka ga video jonga snga phakan tak ya nga ha ki ne ki email ka ta ga de ka banga surprise na kunta jong pi ki nong pe ya ka video ma pi ru phila ban at ya ka ta ka problem but ya ka ne ga message apo ka video description jong pi okay guys pehane mentang ala pes ya gane dengan like pat ka web pat ka mata kene ga ga lenti ka basti fingi ban ai ya kam YouTube description bat ka balai pat ka ga disclaimer hane ngange ba baru ma pi sa ya gane bangi habet ban provide ya disclaimer ha ka web ka video jongi apo description namar kane ka long kum ka dak jong ka jing ya tali bat ka dak jong ka ki content creator jongi bagi long shift pat ki long ru ki ba ya tip lembat ka YouTube community ka lan ya kane ngala ban oi phila da phi copy da kane ka banga upload ha ki video jong aru kadai ka ju hi na ban ta ki content creator jong phila ban use ki ne the guys kena kita lenti ban use check description hadin bangila da ban use check description klik back cepo kena ke option padahane pilih mentang la da ban ya ke description tongin page pat ka visibility ngi klik kena ke section bat select public nang bala dangi upload ya kena ke video kan le direct ke public section nang ta ke location klik na ke location ban ya ke India location namar ngi dai kinong India bat ngi kamaru ya kapisa India wat nam ai da ki pat ki location kenapa kan long ke shift to select ke India location hagana ke section ka step ke ban ru bat ngan itu ip check jing don kam kata dai ka add page promotion label ngan itu ip ke ai kata ka add page promotion label select na kena ke option barhana ngan bata ip ya kena ke jingli kaba batai dos the studio include page promotion lada pi klik ya sane kamut ba ka video jong pi ka YouTube ka nyaw ka pa ka ka video ka pa promote leng ba ki advertisement ki social advertise ki example lada pi thit ya ki subscriber ki watch time lene ki view ki like ha ka video pi hapan silak yes kanang ba ka YouTube kan tip ba ka video kedai ke page and promotion lada pi upload pat ya ke video pile ya kita baru pitit ya ki view ki like bat ki subscriber bat hagane pat pitik no ke YouTube kala nyaw pi pa pi dai ki nong thok pat ki nong syukur ya ke YouTube company yang ya kata ke proses jong pi ban ke mai bisa padahane lada pi upload pat ya ke video ke belong save bat ke belong original tang da ka pisna hi bat klam da le ai pi wat ek subscriber was tan ki wiru leng ba ki real usari select no kane kan long ka 50% nak menta ka monetization jongi habang upload ya ki video tengah klik back cadin bat ngan batai pi ya ka last process ka badan kam ba kata kedai ka alterate content select na ka alterate content Badapo ka alterate content ngani tu ipi kene kedai ka way ni kijing don kam pa pim dai ban miss ya kene lada pim miss ya kene la ban ka YouTube company yang ya ka channel jongi ban monetize lada ngi la pat ban silak ya kene ka YouTube ka long seal ka long save bat ka comment yang ngi bang yu ban monetize ka YouTube channel jongi kene ka jeng kali han ka ba provide ngan batai pita da ka tin ka si ka ba mod kene ka video ka pa pi upload po YouTube ka dai ka video ka pa pi update
lene ka papi edit hagano kalente la pi update haga original screen record pila ban select yes or no pila ban select no pala dapat ka video chong pi edit da ka papi add ya ki clip ki voice text to speech ki footage video lene kino ki AI photo ki AI video ki papi edit ki papi use lang pa ki AI system pila ban select yes la pi select no la da pi use ki footage ki AI kino ki text to speech pi haban select yes kanang ba ka video jong pi kan long save la da pi select no kane kala nyaw pi kum ki shock content bat phim la su ban kamai pisa na kane ka content na ka daw la da phis ngau ba ka video jong pi ka don ya ki AI text ki AI voice ki AI footage video or photo ki clip pila men select no la da kam don select no yes anta se click back hadin ta ka sim tang ngi pila ngau thu na mar ngi la da ban ad ki detail baru coba public ya ka video ka don kam ngi ka dai stang klan ti hi ban click next ban upload ya kane ka video da ka bang click ha next button pan upload ya kene ke video pan public apo ke channel jongi klik no next padane pi ke section recommend ngan batai pi ane what content make for kid ke ai kene ke chingmut lana ke ai kene ke video make for kid la da dai ki video lada dai ka video jong pp upload na ban ta ki khna ki ba po khat pras nam silak yes lada dai ka video jong pp upload na ban ta ki video ki ba khat pras nam chanang ki bala ban pe yaka kum ka social na ka content music video kino ki ba dai khat pras nam chanang silak hagne no is not made for kid na ba kan long ba save click na ka section ga ba ar na ta se click upload video Tementa ka spili ba menta ngala upload dia ke video hapo YouTube. Behane ka video kala processing nak menta ka public section. Ngangai pila iya kene ka video live bangala upload dia ke video hadin ka jing set up jonga chapang jong kene ka video. Ngakarman kene ka video kala yarap lapai pe nak menta kumno ban tip pan upload fast video hapo YouTube. Haga kitin Khasi ngaba aya ka por jong pe ban subscribe ya kene sana kanang bangila ban page ya next video instant haga new update da ka bangi klik ka bell all notification kanang ba ka mesti si kan recommend yang direct automatically bangin yo page fast hachwa bangin page ya ka video ya kano ka video ka bangi upload thamai po ka YouTube channel